Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka Khasi Tyrka Channel. Te mynta sngi ngin shet noh da une u mixture namkeen. Nga la shim une u pudam. Nga shim shi pela, phi lah ban antad hi katno phi lah ban ïoh ban pyndonkam. Une kaju ruh shi pela, nga shu sdieh kumne hi. U shana budam ruh shi pela, shu sdieh beit kumto. Une pat u dei utu shana kulai. Une ruh shi pela, te shu sdieh mun malam tu. Une u kari pata u dei u king jong kine ki namkeen. U sma u bih bha, pynda ai em u best bha. Une pat u dei u shira ba ngi shu ïoh hapoh ka packet, ngin sdieh haduh ba kan da shroin. Kine nga la dep sdieh lut baroh khoit. Ngin da sdieh em, ngim dei ban pyn-ing, shu sdieh shroin beit tu. Te une u jira pat shi shamoit, u sof ar shamoit, samken ar tylli, bad une u dhania shi shamoit, shu roast mun malam tu. Ym dei ban pyn-ing mo. Tang shu la ïohi em une u jira u la long crack kumtu khyndiat em. Te la biang. La dep nangta nga la tliat ïa u, nga sa ai shynrai, chaat masala bad ka mluh. Ka mluh nga ai da ka mluh kulai. La dep nangtu pat de la dep tliat ei. Ngin sa ïa khleh bha, sa milai bha haduh ba kan da milai baroh khoit. Sa ai tu masala ruh, sa khleh bha. Da ka la pjah pat de, ngin sa ïa thep noh ha une u jar u bilor. Phi lah ban store shi bnai ne ar bnai, ym ju lei lei re. Tang ban katba ngi plied tu ngi dei ban khang skhem bha. Da ngi la pynready lypa lei kumne, da ngi sngewthngan mano mala ruh mo. Te ngi la ïa sei, la ïa bam. Une lei uba pyntei ïa ka met jong ngi, ngin dam ïa bam man ka sngi khyndiat khyndiat. Namar ki don kito ki nuts kiba pynkhlaiñ suda. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video.